da ka bo wengno ya ke jingkno bakalong ka bor bala lutno hak election ying dorba thawan jung snem aja arpopra ka United Democratic Party UDP kalapan phai kala ya ka Voice of the People Party WPP da ka bo ong bakat ba ki jingkhin pa shaphang ka lawe kilong ki basuk banle handrai ka jingya dei ka shisha haka san hima sima haka UDP kalong ka badon kambha unong yalam ka leng persya haka KHADC uba tito starwell khan ulakan ta ya ka jingkren jongka WPP kum ka jingkan tho da ka bapen scam ba ka bakong san ka dai ka chiaki ka bamta ulapan scam ba ka UDP menta kadang play jingmut ha ka bapen klan ya ka nongrim jongka bat ban pen ki ya ka seng jongka ha ka leng ki constituency kat kum ka jingong uba tito starwell khan ka seng kelas dang banwat ya ki kertong kibala ban yakun bat kadang pen kre bha ya ki thma ki badang wan kentup ya ka election syaka ying dorbar thawan jong usnem arjar arpopra halor ka jingkli hato ka WPP ka king ya ka UDP kum ka jingma ha ka sign perthai uba tito starwell khan ulapen I batang ka WPP kalaban jubab ya ka ta ka jingkli handrai ki jingkren jongu ki penpaw ya ka jingshane ka bajam ha ka nongrim jong ka UDP ka kren hi ha ki sni banwan habaya dai bat ka election banwan syaka JHADC ka UDP kala pentikna bakan sei kertong bat ka jingpen kre baningkong kala deb ban stang layathu bakin nongtrei jongka seng hamadan kila sedang ban bishar bene yaki constituency batbu yakan nongrim nakamcha ka jingalap election ka bapura katba kin nongyale persya haka sain perthai kila ban long kiba bunkam haka jingkhin lepa ya ka khai pateng ka UDP ka pau baka penlei jingmut haka kam ka ba menta battai pat pon scam bat penkre nakam ta ki thma election ki badang sa akhmat laong uba tito starwell khan